Ngin long ki nongthok. Ngin long ki nongthok. Ngin long ki nongthok. Hei, wa ka mon ne. Ma to huda mo se ta mo se ne ktien ne ha le min plak ne. Le mo ba. Ka jong ka jingong haba phi kren phi hap phah shuwa shadien. Peit ïa ka jong ka nongruh. Kane ka 15th Finance Commission ka sdang naduh 20, 21, 22, ngi nang wan 25. Ma phi ka guideline ka la ong pyntreikam da ka online, hynrei phi ïaid offline. Dei na ka daw ka kut re ba. Ngi wan 25. 15th Finance Commission ka sdang naduh 5 years back. Aïu phi leh phi? Phim bud ïa ki guideline. Mynta ki kit ma ngi, ma ngin ïaid online. 20 ïa ka scheme ba siew offline. Dei na ka daw ma ngi mad ngi ïa ka jingeh mynta. Kata ka pyni ka jingbymlah haba ngi haduh December jong ka snem 2024 ruh ngi dang ïoh tu pisa. Phi ïaid offline. Ngi ïaid offline ma kane ngi ïoh. Da tang bi ak chir phi la.